Ko ki paidbah, kata ka dei ka thma ka jong ngi. Kata ka dei ka jingïaid lynti ka jong ngi. Te mynta ngi wan ha kane ka por, mo, ngi wan ha kane ka por ban kyntu lang ïa baroh. To seh ngin ailad ïa ka hok. To seh ngin ailad ïa ka hok ba kan treikam ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. To pyni seh ba ka dei hok shisha ban long mynta. Ym dei ban shu wan hapoh District Council ban ong ai sanad noh. Pyni kein halor ki nongrim kiba biang. Ki nongïalam jong ngi kiba don hapoh District Council ki hap ban pynpaw. Te namar kata ngin leh ïa kiei kiei kiba bha. Namar kata ngi donkam ban pynshai ïa ki paidbah. Namar don bun kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. O nga te uba la mad te ïa u Bah Ardent. Nga la mad. Phi la mad. Ïa. Kumba nga. Ki ïathuh khana ïa kaba ki mad ïa u Bah Ardent. Kim ïathuh pat kaei kaba u mad u Bah Ardent ïa ki. Kumba ki mad ïa nga, nga ruh nga la mad ïa ki. Hynrei ngam kwah ba ngin ïakren ïa kita kiei kiei. O don shisha uwei u, mo, kiba la ong lut baroh baroh la palat phi ba une te. Namar nga ngam don por ban ïa pule comments, ngam don por ba ki news ba bun ngam ju kham ïoh peit bha namar nga peit jingmut ïa kiei kiei kiba tei, kiba kan pynmyntoi ïa nga, kan pynmyntoi ïa ka party, kan pynmyntoi ïa ka jaitbynriew, nga kham peit jingmut ïa. Hynrei don kiba pynsngew em une te la palat. Nga jingshisha nga ong to mynta ngan ther ong ne pok sora. Dei nga pyrkhat nga ong, ban long ïoh suk sarong man. U pom nam man. Hynrei nga shu kwah ban ong, kum ka party ngi don tang kawei ka jingpyrkhat kaba beit. Ngi kren naduh ka sngi kaba sdang ba haba phi pynïasoh sha ka Voice of the People Party, pynïasoh tang kawei, bad kata ka long ba ngin wanrah ïa ka jingkylla ha u snem 28. Kata ka dei kaba ngi khot ïa ki paidbah. Ngi ong lada phi pynïasoh namar ba phin ïoh tiket te sangeh shuwa. Ïa kata ngi la kren naba shai, ngi khlem shet ïa ino ino. Ngi khlem ong ale ale, sa beit sa ta tiket ïoh beit. Ngi khlem pat ong kumta ïa ino ino. Namar ngi ong tang kawei, ngi dei ban don ka thong ban wanrah ïa ka jingkylla ha u 28. Te ngi ruh ngi kren ïa kane ka election MP. Ngi leit ngi ong dei te ba ngin jop, hooid ngi sngewthuh, ngi don ka jingsngewskhem. Namar ngi ba ka kti jong U Blei ka ïaid ryngkat bad party ka jong ngi, namar ngi shaniah ha U Blei. Ngi don ka jingngeit kaba skhem. Ngi don ka dohnud kaba beit, kaba khuid na ka bynta ka jaitbynriew. Ngim ong ba ngi dei kiba biang. Ma ngi dei tang ki briew, ngi duna bakla. Hynrei ngi don ïa U Blei uba map, U Blei uba dap da ka jingïeit, ka jingisynei, ngi tip un leh isynei ïa ngi. Hynrei ngi don tang kawei ha ka dohnud jong ngi ki nongïalam, ba ngi don tang kawei ka rukom pyrkhat ba ka ri kan im, ka jaitbynriew kan khlaiñ, ka ri kan riewspah, kan shngaiñ, bad kan long kawei na ki jylla kiba paw ha ka ri India, namar U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri ka jong ngi. Ngi dei ban kot shata. Balei ngim lah ban kot shata? Kane ka thong ka jong ngi. Namar kata ka daw ngi i, hynrei ngi ong em, ngin hap trei shitom. Namar ngi tip balei ka wan jia kaba kum kane. Ngi la sei ïa u Doctor Ricky, uwei na ki paralok kiba ngi ïeit, ngi sngewthuh, ngi la saiñdur ïa kane ka party, uwei na ki nongïalam kiba ka party ka la pynmih, u la leh hok shisha ïa la ka jaka kam. Te ngi i kein ïa kata ka politics ka jong kita kiwei pat. Kumno ki pyrshang. Ma shu ïap Doctor Ricky, oh, ki ïaroh. Bad don ki party ba ong ngin sei candidate, ngin wad uba long kum Doctor Ricky. Kiwei ki seng ki la wad professor, ki la wad doctor ban pynïasyriem kum ka VPP. Oh, ki la wad shisha. Ki sngewthuh ba uta u paidbah, mo, kat sha bret hapdeng ki jingïalang ruh u pyrta beit. Ym shu la ap shuh ka ban kut ka election. Beit noh hi mynta ïa u Doctor Ricky ruh. La sdang sa ka ïepen. Tang 5 minit kren. Te hynrei ngi ngim pat ïalap election, ngin sa sei ïa ki kambah kiba une u nongïalam jong ngi u la leh ha kine ki khyndiat por kiba u la mihkhmat kum u MP shapoh Lok Sabha. Ka dang bun ka por, ka election pat pynbna, ngin sa ïakren. Te namar kata ki paidbah, ngi donkam ban long ki paidbah kiba stad. Ngi wan hangne ngin kren tang ïa kata ka mat ha kawei dei, bad kumno ba ngin sngewthuh ïa kata ka synshar paidbah ka jong u Khasi. Ngi donkam ban sngewthuh. I donkam ruh ban sngewthuh ba ki bun eh ki jingpyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah ha kine ki sngi kiba mynta. Ka jingpyrshang da ki buit ki bor ka jong ki. Nga sngewthuh balei ka don kaba kum kane ka jingpyrshang. Don kiba ong ïa nga, Bah Ardent, nga tip bha ba ka jingtrei shitom ka jong ki kam dei ba kin jop namar ki sngewthuh ba u Prah hi un jop. Hynrei ki trei shitom ban ïaleh katba lah ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah khnang ba kane ka vote Prah kan shu hiar te, rem te, kan shu hiar na ki ong. Ngin shu kiew ma ngi tang hangta la ïoh leh. Kaba mut ba ka rukom pyrkhat ka jong ki ka pher na ka rukom pyrkhat ka jong ngi. Haba ngi leit sha u paidbah, ngi leit, ngi pyndonkam ïa ki buit, pyndonkam ïa ki buit ban pynsniew ban pynjot. Don ki buit kiban pynsniew, kiban pynjot, wat ïa ka jaitbynriew. Ïa ka jingïakhun ngi hap hi ban ïakhun. Ngi hap sei ka bor, ngi hap sei ka buit. Tang ba ka buit ym dei kaban pynjot, ka buit kam dei ban pynsniew. Nga ngeit ba ki paidbah ha ka ri ka dei ka jong ngi. Lyngba kane ka jingpynshai, kiba ïohsngew ïa kane ka jingpynshai ka jong ngi, kin shai kdar kumba kane ka sngi shisha ka shai ba ka jingkwah jong ka Voice of the People Party kam dei ba ka kwah ïa u A, u B, u K ban long syiem. Hynrei ka kwah ba kata ka bor ka jong u paidbah ka dei ban phai biang sha u paidbah, ba u paidbah u khun hajar u dei ban tip lut ïa ka rukom ïajied, ïa ka rukom ïathung bad ki kam ki jingtrei hapoh ka hima bad ïa kaei kaei ka kam nangne shakhmat donkam ban pynbeit. Dei namar kata ka Executive Committee ka jong ngi hapoh District Council ka la pynmih ïa kawei ka notification sha ki syiem, sha ki sordar bad sha kiba don ki raid ba kim dei ban ai wai lane die ïa ka jaka hima lane ka jaka raid khlem da ïoh jingbit shuwa na ka EC. Kata ka dei ka lad jingïada. Namar ngim kwah shuh ba tang u sordar lane tang u syiem, syiem khynnah ne u syiem raid ba un tip u tang bad ki katto katne em. Namar ka don ka jingpyrshang jubor jong ka sorkar mynta kumno ban dakhol ïa kine ki jaka paidbah, ban thaw, ban create ïa ki land bank lane ban buh jaka. Bad ynda ki la buh jaka, da ka sorkar ka la long trai ïa ki jaka ka la thied. Ngim lah shuh mynta ban khang, ka sorkar ka lah ban leh mon. Namar kata ko ki paidbah, ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka dei ha ka por kaba donkam eh, shuwa ba ka um saw bad shuwa ba ka por kan die. Ngi donkam ban ïeng rangbah bad ngam don ka jingartatien. Ngam don ka jingartatien haba nga ïohsngew kaei kaba jia ha ka MP election kaba la dep. Bad haba nga ïohsngew kaei kaba jia ha ka MDC election kaba la dep, nga la ïoh lad ban ïakynduh ïa kiba bun ki briew kiba kyrshan. Pat don shibun ki nongkyrshan ki jong